Senggi sngewbha pi baro hagenika program kaba kirpang jong ka Good News TV bat ngashimi kenika lan ban U Blei pi lembat ye ke Jingiaseng Kynthei kyrteng ka jong trai bat nong pen jong U Jisu Khrist sasisian ngakot bat iwei pi baro bat pen sngap ye ke U Blei don ban kren lengba kenika step jong kenika bor kan nongrim na Ka Ktien ke jong Blei ya ka bangakwa ya ka ba jingpuson bat ngin penai jingmut hagani ke step kalong naka kitab ka baningkong ka jong Samuel naka lenong ka ba khat rio ka dekot ka ba rio bat ka dekot ka ba nyo ikin tien ki baong kumni ti haba kilawan ula kmi ken yo eliab bat ula ong shisha uta ubala sle jong utrai udon hakmat jong u Henry utrai ula ong ha Samuel wat kmi ya ka kmat jong u lemni ya ka jingjong keren yeng jong u namar ngala ken tat yo u naba U Blei ju kmi kuma kmi ubreu naba ubreu u I tang ya ka dur ka ba shabar Henry utrai u I ya ka donot lengba jong kenika benta hagenika step kamat ya ka bangakwa ya ka bangin puson na ka phang hagenika step kalong syapang ki artli ki rukom yu I ki artli ki rukom yu I ka rukom yu I ka baningkong ka dei ka rukom yu I ka jongi kum ki breu lading puli na Ka Ktien ka jong U Blei ka yathu engi bahadien ba U Blei ulaken tait no yo sol ban no usim jong ka hima Israel U Blei ula pha yo Samuel ban lech ka yeng ka jong uwei ubreu uba kyrteng U Jesse bat ka ni ka yeng ka don ha Bethlehem ban U Blei ula betha yo Samuel ban lech ka ni ka yeng namar ban pedeng kita ki kun shinrang ki jong U Jesse U Blei un sa pensle yo uwei na pedeng jong ki ban long usim uba tmai jong ka hima Israel haba U Samuel ula poi ka yeng ka jong Jesse ula ong yo Jesse buun wanlam yang tegi kun shinrang ki jong u baro baru Jesse ula walam ki uwei hadin uwei uban ningkong ubala wan kmat jong Samuel udei u Eliab uwei ni ki kun shinrang ki jong Jesse uni u Eliab adingi pulian ka Bible udei ru uta ubalai don benta haka ken hon shipai ka jong usol udei uta usamla ubadon ya ka dur kmat ke beitenan ya ka renyeng ka beitenan bat udon ru ya ka man ka beitenan bat abo Samuel utang shui I u Eliab ula berkat au ni udei uta uba U Blei ula chiat yu ban pensle yu ban long usim ubat mai jong ke hima Israel haka jingi I ka jong Samuel upet yaki ek ke bashabar uperkat ba uni udei uta ublasle u jong U Blei bon sien haka jingim ka jonga bat ka jong piru ka jingla ka jongi kum ki breu kalong bangi I tang ye ka bashabar u Samuel abo pet ye ka dur kmat ye ka renyeng ka jong u bishar bat u shim ye ka rai ba uni undei uta ublasle u jong U Blei kani ka jujaru haka jingim ka jonga bat ka jong pi ba bon sien ni feel no haka jingim ka jongi ni bakla haka jingim jongi nama bengi pet ye ki bashabar ki bashabar ki bangi ngai I ka penlong ini bangin shim ya ka rai ki babakla haka jingim bat haka jingya denti ka jongi kum ki brio bat ka basu si kalong baka don ka por haba ni pet ya nure no na ka dur ka bashabar bon sin ka jinglong ka jongi ki brio kalong bangi bisharu ye ki wei deki ki bashabar ni bishar ke jingim ka jong ki wei habangi pet tang ya ka dur kman ka bashabar namar baka jingla ka jong ki brio kalong ka jongi I ka jongi kalong bangila bani I tang ki bashabar ki jong ki wei pan ka benta ka ba arling ba jong ka ni ka step ka dei ka rukom I ka jong U Blei lani ka rukom pet ka rukom kmi ka jong U Blei ula ong hau Samuel ko Samuel ubreu ula bani I tang ye ke bashabar andai nga utrai ngai I ya ka donot ka jong
Ubreo. U Blei ulaong yu Samuel. Samuel ngalakan tait yu Eliab. Ngalakan tait ikini kikun baro ki jong Jesse. Nama bangai i ya ka donut ke basyapo ke jongki. Hagani ke step u Blei ukren ling ba kini ke kubor uong yu Samuel. Ko Samuel ngakwa bani i ya Ubreo ubajanai ha ka donut ke jongki. Namar kata u Blei labatha yu Samuel dang donem sa we baru khon u jong Jesse. U Samuel la kren u Jesse ong dang don shu nem na plengi khon shin rang ki jong ne. U Jesse ong hoi dang don sa we. Tamu de tang unong aplang brat basharai ikelang brat halum. Bad u Samuel la batha u Jesse ong ko Jesse wanlam yauta u khon u jong ne. Hadin ta bran kilale. Ban wanlam yauta u khon. Bad ke kyrteng ke jong u kadai u David. Abalawan lam yu David akmat jong Samuel. Utrai ula kren hau Samuel. Wong Samuel ngakwa yeme bangipin sle yau David banau siem ubaar jong kehima Israel. Ublei ula kentait no yu son. Ublei ula kentait yakiteng kunshin rang baro ki jong Jesse. Namar bui iyeki bagi degi brio ki pamdan yakadonot kabakhoy. Ula jit penban ya uni unong aplang brat. Ubom tip ya kakam milet ma. Ubom nang kumno ban sensyari kani kehima. Hendai ubli upet ya kadonot ke jong David. U David ong ka Bible. U David utake. Ubadan ya kadonot. Kabakum kadonot ke jong ubli. Hagani ke step jong kani ke poru. Kamtam kum ki bangay. Habangi syakri ya ubli. Habangi tre ke kam ke jong ubli. Ubli umkwa ya ke jingla ke jongi. Ngenamla ban impress you Blei da ke aka kadur ke bashabar. Ke bau Blei kwa akani ke step jong kani ke por kalong. Bangin don ya ke donut ke bakhuat ke bakum ke donut ke jong Blei. Blei kwa ke jingla ke jong apa ke jong pi. Ukwa ingi bangin don ya ke donut ke bakhuat ke bakum ke donut ke jong u. Habangi don ya ke donut ke bakhuat. Kadi ke ta ke donut ke bau Blei diam hun hakmat jong u. Nakani ke step namar kata bon si na bangi puli na Ka Ktien ke jong Blei. Habangi don ni ke donot ke bat miet. Habangi don ni ke donot ke bat chaklia. U Blei ukwa ban thau thmai ya ke bakum kita ki donot. Nama ukwa ban penlongi ki atyar ki baratba na ke benta ke kam ke jong. Hagani ke step jong kani ke por. Haba pipet ya kani ke devotion lingba ke good news TV. Adingi skot ho ila de. Bangi long ki bat miet na ke donot. Ila ban buri yaki eki badon na kadon na kmat jong kani ke perthai. Ada nginum la ban buri ya kadon ke jongi hakmat jong ublei. Ublei ui ya kadon jongi kumba kalong. Ban uni ujo ublei. Udan ru kabor ban thau thmai ya kadon ke jonga bat ke jongpi. Hagani ke step. Ublei ungkur ku ya pi baro ki bapet ya kani ke channel hagani ke step. Ublei ungkur ku ngiling ba jong kani ke sngi. Ngin wailing ba jong kani ke step. Bahkan long ke step. Boleh wan berkerku. Ya ke ye ke sem ke jong iru. Bahkan ni ke long ke singi ke bangin mat. Ya ke donut ke batmai. Ke donut ke bakum ke donut ke jong Blei. Sa sisian ni penkin mau ipi baru ki parwingit ki bapet ya kani ke channel. Ada dan apleng jong pi ki bah ke jingat nanti jong ke jingim. Ni smooth ho bengi don ni ke donut ke bakum ke donut ke jong Eliab. Dua ya kani ke step. Pendem dia kemat jong Blei. Ublei jong ke Bible, ublei bangingin ngay, ulong tau ublei, ubala ban tau thmai, ya ke donut ke jonga, bat ke jongpi. Bala dada na pleng jongpi ke badan kami ke nulu ke jingduai ke bakir pambu. Ila udan unamba, bangila penbet Ki Counsellor na ke liang jong ke channel ke jongi, iban ai ke jing slok ke bakir pam, na ke bentai jongpi lang paro. Tu ini pendam hakmat jong Blei, ke jingduai. Ko kepah jengi ubah hapning. Ublei bahok, bat ublei bakhuai. Ni wan ban aingu ya meh kani ke step chong kani ke por. Ba medang ripen im ya kani ke met, bat kani ke mynsiem ke jongi. Ni aingu ya meh kani ke step bangiyo ya ke ban ya puson ning ba Ka Ktien ke chong meh. Ke balong ke jingbam, ke ba kynja mynsiem na ke benda jongi. Bat ke balong ke bor yangi.
bangin job iki jing baro ki bangi kendu ake jingim jongi ni aingu ia me ke step baka ktien jong me ke hikai ningkong yang akin ra ka kren bat ke hikai yangi lang baro ro bangin long kita ki brio ki wawan na kmat jong me tang da ka do nuat ke bakhuai blei atrai ke step kuma malapan sle yo David da ko umpniang ka ba kynja blei ke jong me ni dwai ha ke step jong ke por trai to pen sle yang ilang iwei ken ran ki ba ngap ki ba shash ko ari ke ktien ke jong me rami I ke do nuat ke ba nget ke jong ni ha ke step ban ngim la ru ban buri ya ka nakmat jong me to pen khuai ken ran ke do nuat ke jong ni naga snam ke jong me U Jisu Khrist khnang bangin la ban long kita ki khun ki ba suba ki khun ki ba chanai ki khun ki ba don ya ka donot ka ba kum ka donot ka chome ke khuna ka benta baro ki ba pe ki ni ka channel dan ap deng jong ki ran ki mat ki ba bon ki jing ele ha ge yeng ka sem ka jong ki ba pen long ye ki ran ba kin plot kin swai ha ka donot ka jong ki ba teng kadang ka por bangi pen nyet ila dia ya ka donot ka jong ni ha bangi kendu ki jing ka jingim iarap ba kini ka khubora kini ka step kanong ka bor ki khun ki jong ki ba pe kini ka channel bangin la trialing ba jong kini ka step ban pen demle dia kmat jong ne ba ban ai tiru ya ka donot ka mynsiem ka jong ni kum ka jing knya ka ba in ha kmat jong ne nyai ti kini ka si ka bang sa nyai ti la ka jong ka jingim ha ka jingalam ka ba start ka jong ne ha ka kyrteng ka jong trai unong pen unong siu spa jong U Jisu Khrist ni mai ni pan ni dem ni ngo ikini paro amen.